imda kaho nadu padang kha singi kha ka basu ya phi mi ngan ai om dei da kaspa ne ki mau len na dei tang ka jing i men simba shisha ya ka do ngupri ruka penkelah aplei to kerku ya ka jing im jong i kumba me la tha me penlang ya kasi haki kam ki ja haki liang baro ya jing kwa jong i to ai ba in yo nga dei kun baduวันไองามดอตั้งกาสุรจิงวาอย่าพี่บางอัน